Kahajing sya peniap joka Israel yo nong ilam ka Hezbollah u Hasan Nasrallah kadai gajing sya penjat ka bakrau bah bat ka bapendu minsim ya ka kenhun Hezbollah ka ba ulayalam hadu lai po arsnem ka balong gajing kala ka bakrau nak menta ka Lebanon bat ka thanyi bro away gajing penbena jongka Hezbollah ya gajing yap jong u ha ka sitho ding kala penmi ya gajing sosi ktang ha ka leng kari Arab la kedeuru ba gajing sapriang jongka kubor ba udai unong ilek persya ba khmat ha ka saing pertai jongka thai Middle East labun pausnem ong kilat patai kubor u Nasrallah obadan drup sausnem kerta ula long ukli ya ka kenhun sipai Hezbollah ka ba klain tam ha ka pertai ka ba deiru ka sengleno ka ba lajit da ka US ka ba menta kala sa klem unong mikmat ha ka por ka ba batjuat ba namar jongka thma hato ka jingyap jung u kan long na em ka jing penmi ya ka thma ka ba jur ba ha padang ki arliang mamla kapala ban wanra ya ka jinge apo Iran bat kari Amerika ka jingsha penyap jung Nasrallah ka de jingsha penstom ka bajur ba ya ka kenhun om da ka jingsha ot kli andai ki nong pej benya ki ong ba ka Hezbollah kan don kam ka to ka nepor bakan pedang ya ka kubor ka basongsi bat bakan ki imbyang ka jing penyap ya Nasrallah ka de jing du nong ka bakrau ya ka Hezbollah om tang namar ka benta ka bakongsan ka baulale ka buit terkam jong ka Hezbollah Henry namar ka jing duno ya u ka penpau ka jing he jong ka jing long red pat jong ka kenhun persya ya ka Israel ong kalina katip ka perlok ha ka Chatham House ka thanat perkhat perdany kane ka penki jing mut no ya ka jing sanya perlok jong Hezbollah bala kersan da ka Iran ha ka leng ka di Arab nadu ki hodi ha Yemen hadu ki kenhun sipai bapau nam ha po Iraq mat kum juru ya ka Iran hi ka ba penmi ya ka jing kala ka bakrau ha ka jinge dei jong ka Iran ha ka thain mingi kala benrap sisu kamre ka sin ka baningkong ba ka Israel kala penyap yo nong ilam ka Hezbollah u Nasrallah ola simti ya kusuki na u Abbas Musavi u bala sya penyap ha ka Israel ka jing sya terbom ha ka lingsun helikopter jong ka Israel house nem ka knais pa knai par Henry ka Hezbollah menta ka perbak lebak na ka seng ka bakal along ha kisnem kendai pau ha gini kisnem ka bala lekno ula long unong ilam jong ka kenhun ka balongkum ka kenhun sipai ka bala antat bakadon lagi pau hajar ngut inong ile ka Hezbollah kan om kendan din hadin ka jing sya penyap jong unong ilam jong ka namar ka don kam man pensngau ya ka jing long scam hakmat ka Israel lada ka kwa ban bat ya ka jing syanya jong ka kum kanong ile persya ka baklain tam ha ka ne ka thain ong u khatip ha ka jing kren baningkong jong u ha ka sisai jaing hadin ka jing yap jong Nasrallah hadu menta unong ilam bakli du jong ka Iran syam la ai kano kadak kumno ka Tehran kan jubab ong susu kilat patai kubor ha ka kerwa ka baklem syaib ha unong ilam bakli du jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei ula ong barok ki kenhuni le persya ha ka thain ki kersan bat ki yeng hajan ka Hezbollah henry syam la pensyaib ha satya ka Iran ka dei kanong kersan bakongsan jong ka Hezbollah bat ki wi ki sengleno persya Israel ha ka tei ka thain Henry bunsin kelakia na kabayakun baik-baik berka Israel namar kijinge apo kari. Henry ka Hezbollah kadai ka perlok bukongsan berka kenhun ng mikmat jongka Iran bat ka Tehran kala ban hab ban jubab ban penne ya jingsanya jongka bat ki perlok jongka habaro kiliang.